Kajing aipor jong sunjuk kinong sesasnong kabri nyo trap SNSBH ya ka sarkar jela kajing elam jong menteri rangba ka jela Dr. Mukul Sangma pariban pentre kamno ya ka village administration bill VAB hapo shibnai kala penbitar shikat dei upajba bulawan man ajing kershan hene ka singi ka santarik nai weng hakabala mi ka huri ura hakaba kipajba kila kawang mau pat kerdam ki jingkernar kiblak pakhang nanti perkabala pelongi ki pulet bakin siat kala di tiar siat pensat keman ka SNSBH kala aipor ka sarkar jela hakapor khat arsteng min singi ha ka jingelang bat kablalong hapo sekretariat ka jingpelong yu pajba benbitar kadina kadaw baka sunjuk kala shim ya katika rai klam da pinskam yala ka nongrem kumbak la clay hakalai po tarek rusaw hadian balawai ka jingya procession ka jingbitar jong pajba kalawan hadian bakini ki nongelam ka sunjuk kilawan pai pat penbena ikirai kibala shim pat marsen penbena halor ka jing aipor shibna ya ka VAB upajba ubakot palat shipho jarngot ula kernga bat perta bakirang basnong kila bamsap bat syathiet hak sarkar kani ka jingkulmar kelas dang na civil point badan umat basirin yang jong wo kyang nong ba ka baki board penyat district kila care de ka jingkernar na kadaw kila penjari da kendon 144 CRPC pat ka jingkulmar kala purstat Anjali pat ki benta jong them yu mulong kamot pran ba ka GS road te kumbalawang mana nakaliang jong president lapan pau ba hak day but the village administration bill kani the village administration bill jong ka khasi ba Jaintia Hill kadai ushabi uba khlantam bangila ban khang tala bat ngila ban ple ha ka jing trekam ga jongi hab baro ko wei gari khasi Jaintia
Hey!